Ka election MDC ha po Khasi Hill Autonomous District Council but ha po Giant Hills Autonomous District Council ka Bansalong ha ka arpawai tarik rampang mynta snem kan de karai ba Haduh nak pantaki paj ba jong ki arp kondai tali ki constituency panjit biang da ki ju lani banjit mai no ik MDC jong ki tang ba ha kan kanti ba mynta la sakhiru pakadai ka election ka ba khampala tam na ba ki don bun pha ki MDC ki bala shong thaj no nakakam election takaba ailat no ye ki veipat pat don ru ki bala khlat no nakani ka perthai tang kata ki don bun bhai ki MDC ki bala kaliang no ka uniform nakaba ki don barok shikata nakaba laj banya khun no nakaba par ka party nik ni rai banya khun no kum ki kartong shimet tungine pe ki MDC ki bala rai ban om yakun show yaki yaka election MDC mynta snem ki don Haduh 8Ngut ki Sitting MDC ki baklem yakun MDC mynta snem kini ki long upa Charles Marngar badai UMLA bad MDC jong ka mau hati constituency badang dai mynta MDC jong ka mau hati ubala rai ban om yakun show yakani ki election MDC Henry ubala island no da weipat kata da uba Joblin stand ubanya aireng na mau hati na ketiket jong kaseng NPP uba Gabriel Walang ubadai MLA bad MDC jong ganong stoin constituency ubala rai ban om yakun yakanik MDC Henry uba pen yakun da uba dresser Marngar nanong stoin na NPP uba jigur mertong udai MLA barim jong ka mau chenrut bad dai MDC bamenta jong ka mau chenrut ubala rai ban ailat no da uba Cardinals Soshang na mau chenrut uba share borlang maulong uba dai MDC bamenta jong ka soyong uba rai ban om yakun shu Henry ban ailat ya uba samlin malnyang uba dai MLA ban MDC jong ka soyong constituency uba bajob pengrup uda MDC bamenta na po ramrai Henry uba rai ban om yakun shu Henry bala ailat no da uba kimfa Sydney mar manyang ban aireng na ramrai jerngam na ka NPP ba poleng do uda MLA ban MDC bamenta na jayaw bala rai ban om yakun shu Henry bala ailat no da uba Auguster Jerwa ban aireng na jayaw na kaseng UDP ba Roni viling do uda MLA ban MDC jong ka malem bala rai ban om yakun shu ik MDC Henry bala ailat no da uba ban piralang pasayamoy na kaseng kongres na malem uba Martel and Mukim uba dai MDC bamenta jong ka mau kan rew bala rai ban om yakun shu Henry bala ailat no da uba turis ban aireng na HSPDP na mau kan rew constituency haganik election MDC ban 1